Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Hadian baka kabinet keladap rai ban penteri kamno eka CPC bat CRPC haka jella mentaka sengi ka khar tarik unailor ar hajar ar pawar u chief executive member jong ka KHADC bat Tita Starwell Kine ula khot eka jingelang jong baro ki MDC ka ying dorbar jong ka KHADC ki bakentup nakaliang sensar bat nakaliang persha. Habakaran sekilat pathai khubor hadin ka jingelang u CM uloong kila shim ya karai ban persha abet ya karai ka kabinet ban penteri kam ka CPC bat CRPC ha ka jella Meghalaya. Larai ru ba mentau tayo kin salik ban ya kendu yu menteri rangba ka jella ban penpau ka jing persha ya karai jong ka kabinet ban penteri kam ka CPC bat CRPC ha ka jella. Kin salik ru ban ya kendu yu lat ka jella namar ki ying bishar jong ka district council ki yo borling ba ka 6 schedule ka badai ka constitution jong ka ri India bat lese namar ka sarkar ru ka yo na ka constitution dei halor kani kin salik ban pensngau haulat ka jella. Hagani ka jingelang ki liang persha ka balaya lam do ba PNCM kilawan ban yeshim bentalang hagaba kiru kila pediang ya karai ban persha ya karai jong ka kabinet jong ka sarkar jella ban penteri kami ka CPC bat CRPC. Bar CM hoj CM ulok kren ba kanom kta ndai atau kene kam ya tengku ba kene ka para 12A atau ukren emu CM biade ba kene ka benta. Kani keempat poin ya ka paragraf TE nama kani kini ka notification kamdei ka act ani kamdei ka aj ka bakasna ka state government ndai kani tangkan notification te kanumdan jinge dei bar ka paragraf e te kaya jing thumu ba sarkar ka panpau ne me jing thumu jong ka ba ka khot ya ki laingut ki CM ya ni lapan suktu ba ko mga lapan siya na ka por ba ki district council court kinum ta kata kadai jing pensuktu ingi Denre habang ipek ya notification kalong bang ki ong bet hang tu bahkan apply habaro kikut ki badan ha Meghalaya. De habang habaro kikut kamu village code, subordinate code, district council code. Tenata kadao ngingin pedia. Denre ki ong bang ngingin still the right powers from the para poor and para fight jong ka 6 schedule. Denre ya katapat ngingin syai namar kate ka senten haneng ka ong ba kan apply apa kikut jongka state of Meghalaya. Te kuma piteu yang i la aibor hidak ka constitution ba ya ka badai ba hak tribal areas kamut dei tangki district council court ki bala ban try ya ki kies ki bedai hapden tribal. Tena tak ada ngi na kaliang kajungi ngim persya ya ka jing aibor ya ki district session court ki jongki. Henry kim dei ban try pat ya ki kies ki badai hapden tribal kan. Kila ban try ya ki non tribal kila ban try ya ki kies ki bam ya dei bat kabur ka jongi kum ki poksu kies pa ki kies tenrei ya ki kies ki badai hapden tribal kamtam ki civil kies ki dei ban be hapo ka jurisdiction jong ki court ki jongi ba to hoj ni dan lightly dis council ban ka jing thumu jong sarkar hi kalong ban penteri kam habaro ki tribal area ki jaka jong ki rulum hak jela Meghalaya amde tang hapo upur sam jong ka KHADC hato pidan mo jing thumu ban khotlang ki we ki CM jong ki artli par ki dis council ban ya mir jumut habiade bagane halor kani hak jing kedu ka jong abat ki laingot ki kli jong kini ki lai jong kini ki artli ki district council na kaliang jong ka jain tiaru ki lapan pau ya ka ju ka jing menjur halor ka ka rai ka jongi ba kumjur ra kaliang jong karu hilsu ki lapan mi te khnang bat panskam shushu ingani na kaliang ka jonga ngan sa kontak iki ba let's see ngin se kendu ba tim bro